Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kinilong ki khubor bam tagasngi. Kashilong parliament seat jangka Lok Sabha hadu menta kadang day kanong kanti jangka seng kongres hi. Member parliament ke Lok Sabha menta ude ba Vincent H Pala ubla jab lahisin kanti. Na kaliang Antor News bayo banyak keren bat ba Vincent H Pala uyatu ukmen palan ba ulong nong mi khmat chking darbar thawan kari India ke Lok Sabha bat ba upat ba uladep jit ye ulai sin kanti klem syarem. Kumu MP ke Lok Sabha umdei ubri ubakwa puturoi ne pau khubor reki kam kilakran khamjam bensngo utei MP. Ha ka jinglong MP jong ubun ki kam ulale ya kari khasi Giant Hills ulong unong ya sat hiyang darbar thawan kari na ka benta kimat kipat ba ka jilla. Kum ka surok Shillong bypass surok Shillong Nongston ya ka ba ulabut dien ban pendep ya ka bala sakut dagis nem yatu uba Vincent H Pala. Syu ki kam ki ba ulara ka de ka kot ka kya kum ka jingpen biang ya ka hospital Negrins ka ka Lingson ka badan ha umroi ribhoi district bat bun ki wei par ki kam pen roi ya thu uba pala. Kat ika keten kasi pat Jordan mencuau baris ika keten kasi komeris nga la introduce the private members bill ro po parliament nga la le ika nduk kru nga try ki nong ki bathok kot kubar kamtam ki kasi atas society ki tip hiya kata i kru sakawai ro ngala kren po parliament la de ka 377 la de ka 0 hours ngala kren namanta jong ka kten kasi re ka jingkren po parliament ka de ban backup lang ba ki document ka de ban backup lang ba ka jingarap jong ka kasi atas association par ka jingarap jong ka state government tangala convince ka state government por bigi don ha congress badi ban don ka resolution na po jong ka state ro te kila le ikata ro successive comments kila le ikata tengah try ba kono kampinum job resisen move ngakarmen ngen sayo akawe kasngi na maram de tangka kten kasi menta ka bojpuri ru kimpat yo ki babon menta de ki potli ki kten hang te kitang ap mana kene baladap ngadang lek keli ye kene ki ong ba kimpat don ka meeting na mar ki bon ki criteria ban include ye kene ngatrai ka wei ka benta ka long bang ya don ka strategi ka planning ka action plan kenang bangin yo ikene ka kten kasi tengah perkat ngap tristom paham di ban su halal ni su ayu di ban tri kambon ka kamban ya ka penon kami ka kten ka basu halal kot kubor dalam nama seban dia ngasih tu kadang kamu ban lobby politik ono ka pressure ka don kam for example ngan ai example pi kum ka kten boro ma ka kten boro kila recognize ka por ba ki boro ki sign ka agreement bat ka government India hak por ba ki le ki arms jongki hang ka to ka por ki recognize so kten boro don tang life and lap population re ki recognize ubakran boro bat bakran kasi nga tradang bon bakran kasi re ki recognize teban ong hibom don kam ka political ni ka pressure te don kam ka pressure don kam ka political don kam ka jinge trelang kanang ba ka sarkar kan sengap ngatrai pindah leja po internet pindah pong hapo parliament.nic.com pindah tip hiu ba pala laris kat no teliki questions ngakamah ka por bangalong MP nongkong mari long MP ki bru ki ong ba pala la de pipla ban penyo ya ka bypass selong ka pala sa ting di ki post nem ting in penjob yang IP ba pala la de pila ban penyo ya ka surok ka babha na selong chaka hati na selong chado silchar ngin sa tep yang IP ba pala la de pila ban penyo ya ka surok nado na selong chanong stoin mensuang ngilik lembaga ka hati ka blok ka jam ka strike ka ban ka bobon ringi di bandon surok banyai na selong shado tura klem lek lembaga asam ngatrai pindape hakata karkom ngila le bon ka wes ka sil ka basadin menta pindalek na nong stoin ngin poi chado saramrai bat kum ta ter chado asam na nong stoin ngin poi chasna bahar bat kum ta ter chado asam na nong stoin chado karo hills ka wes ka hills kala kiu bha pindape hakata kaliang ka Giant Hills menchua ki bon ki basakut surok menta kala bha
มันกินหลายยอด bypass ลองกินหลายยอด bypass จอยพินเดเปกkata ka help play i po ni krim skidang wan mata kru si kru ka por pangalong MP ka ni krim suchna ki post nam mare long MP ngi pha ni ke inokret ngi pha thit ki tiar gitar manta kala sedang no ka po ni hu ki bopon ki department mare long MP ngala take up rengam ju da kham smart kan ni ka thok kot ko bor ka thok kan ni ka tai te ngam da pen smart ka tu reng ki bopon ni pi le ong ha ki institutions ni pi ong ha ke health issues ni ki bopon ki manta ka bede pat ka sarkar ka railway mare wan ni la pi national project ya ki railway reng ki pajba ki bopon ki dang persya te pajba persya ngarong akip kuait ngam kwa ra be imposed ya ki pajba na ong ba kan sedon pat kan je ka next generation leni ki next MP ubala man pengit ki pajba bakar railway ka don kam tengah sange no ke airport haswa ban long MP ke mekalia kam don airport re mentang ile pe jam tura kelas nang ki klam la le re hang ni menta haman le ki sngi la kam nom no chpo khasan tli ki flight ki kiu ki hier ngila le pinda pe haliang kata ngala persangkat bala ka bor dang pun ke bahab le ro nga so thu ngi improve ka health jangi ke bobon bitangi don kam ka college mentan ki dang wan ki pila i hikmat jong pi ki lawan apa ni crims ye gene crims de pan convert ke aims I'll do my best pan pele kata ki don kam srok ni don kam ban pli bon ki land custom station hapo Bangladesh bat India kenang bakayo kam kayo jam ki briu ngangan selit Bangladesh bat katu kat ni ki perlok ban pli kini ki land custom stations ban ki briu kenyo kayi mau le ni doyong le ni kino bentas po Bangladesh namar ban yo kam yo jam ngidang pan ki training institute ki bobon keleng nah ka liang jongka haliang jongka skill development ni haliang jong training le nam ka tourism ngidang pha design ki cek ki program baki bru ki la pan sna no ya ki kenja guest house le ni kenja resort kumbakolong menta uno bukwa resort ula ban yo jingerap hado san ne new crore la ka biang ka project jong u tengah mu phi gini ki kam ka ngana pe ke ki jing dong kam ngin alais ke jing dong kam jong ki pai ba nga persang ka bala ban le ban bud den ki jing dong kam jong ki pai ba ka ni ka state constituency jong nga kam tam